Pi hakane ka election MP ka ba ngin saya tebut haka khatkan dai trik jong unu benai ubasau mentau snem ka ba phla ba hakane election mata kolong ba ka jinga khun jongi na ka parti NPP kalong bet persya ya kitu kinong ya lambakla persya ya kitu ki ba pensuthu bakla persya ya kitu ki breu ki ba persyang ban shu penklut pensit emotion ya ki kena samla ya lani ya ki bapli ki nong kendong ki jongi ki bam tip lem yo ai ubi ki ba persyang ban kum mau ban ya lambakla badai tang kata ka parti ka bakhlantap badai tang kata ka parti ka ba itam ya ka jaj benriu badai tang kata ka parti ka ba khuitam ka benungkong ni ya khun ya kane baleng ya khun ya kane ngopi namar nga septing yo ki paj ba ki ngop ki bakum kini ki jingsya pensutu bakla kalong le noi te kata ka de ka bentar bar ka ba kal ka benengkong ka bar ka bengile persya kalong ya kita ki jingsya keno jongi ke bang yong ba ka NPP BJP ka de ka ju kata ngong pi kum mangla batai mene kata ka bengile le persya bat ka balai ka banging ya khun ting e menta kalong be persya ya ki wepat ki parti namar don reungut ki kandidat hang ni hapok ka Shillong parliamentary constituency ke biale ni biak kun ni election mata nakini kin reungut dei tang iwei I kandidat jong ka parti NPP iba dei I reu kenthei ka ba start ka bla sempang ka bla I ka politics ka sensar khadar pajba te mentang ngingin ya kun persya ya kini kisan kababut kisran mangi mentangi peniang dakelong kami kabanga next camp kade ka history ka sen ka benungkong ya ka jelam ka lajongi khamtam ya ka Shillong parliamentary constituency hakaba I Dr. Amprin langdo ya khun ya ka election but ngadon ka jingkermen ka baskem ba I Dr. Amprin inyo ya ka jingdop ka ba don burom hakan ni ka kenti ka ba menta namarkat siya bangi yayat Sharum Shaneng keleng saudong nyo I piong kilong kemi ki reu kan thei ki khun samla kan thei ki song shit ki arhem ka jingmut jeng berkat namar balai ki kwa banyo I ya kapara long kemi lane ya kapara kan thei ba kan lej hang tei kan jereng ban yeng bat ru ban mi khmat na ki long kemi na ki kan thei jong kabri nyau trep jong ya kata kadai ka bangi ya khun ting menta bat ka banga kerpat kerpon kalong ya ki pajba jong ka Shillong parliamentary constituency bakin sngobha pan ai ya ka jingjob ka bedon burom yai Dr. Ampril nang do knang ba nginyo I ya kata ka bor ya ka burom jong kilong kemi jongi chaj ba ha ka jela jongi ka rukom penyaj ya kayeng kasen ya kakur kajaj kadai syaki long kemi ngas ngoban ong ba kani kanang pen I nuksa susu ha ka porthei jong kari India leng ba ka dor ba hang tei hapo parlimen Lok Sabha